Kawai kalong kami kabadan kon hadu nyongun kabasa hakap mara Boy district kalalai thau salit nagasni jingyam katei kalong kami kala keno bah kalai phau tarik ujeliu ulok jongkau bakarteng uchal senongrum ubalai shongklat batka kala suba baudan ka jingthumu ban penyap yaka henrei katei kalong kami kalalai nagasain hakaba kala yo ban phet nagatei ka jaka yaka ejahar la ujor shiki pulit PIC kapmara batang hadin katu kat nisngi utei uruna rulalit IT no syakipulin balapan ngat iu hapok ki kendon ain laispa nyo laispa arpenreu IPC ayang ne rangkat bat ipa dan bat ipa jonga ta ngoi bunya thu phangka jinja jonga ngatu kalai pho daring te ulok jonga umut ban penyap man ship ka jing em jonga yang ala adon di pun lah nyongun tiba ningkong nangkat arsnem ba hadin du dang arsnem sedang te kumta ayang ne bunya thu ba kulit depan king long ban sim kya kan nhiều nhiều breu ban namjia shu hey ka jing em jongi kana ka puthai ada pa ka jing sung air kam sim hawang litre ta man wanjia kum kane hamtam ngadon sai wei kun ro badang south nem iba anna bang pat nang yai nang yang te masuk air kam sim ro ta ba ngamnang ban trai ban ta ma super khat ka ju namar ba long badang ka jing em jonga ham poi perkhat ba ladon kun hadu nyungut utau blok jonga un sim ka jing em jonga hadu mta asmus air king kam sim perkhat kata ba kini sim khelam kan ba khamtam nga duk kerdu ta maka sim jing sulam ki paralok parjor kini dipulit nangnya anda mudung lakpo ningkong te nakpo te tang khendiat ni kala ja kadak menta teng la yada ni kakti kala ladai na nakti lai ksai la su nakti tedin katu lai nang ne umudung sene na rendang tengah ai ngala phai de kendriang kam tu tengah la yo de ladai nang ne nangam nang ne ndruk sai su te nakti bat san ksai ne to nakaleng jongi ka seng HNM River District Madagasngi ngiwan sene sapok khap marah hadin bangilayo ya ka phone call nakawai ka victim ka Norisa basalar mau hadin bangilayo ka phone call nakane ka ong ba kadon kata ka jingthmu ban penyap na ulok jongka bat nakaleng joka seng marmar ngilale chaing joka ban ya kendu bat hadin bangilai kendu ya ka ngilayo ban keren ban slok ba kadai hakamit live tarik kumba sipho siteng ai ulok jongka u lathmu ban penyap ya ka henrei de na kajing ada jong blai kalala ban yaksaj bat kalala ban pelaj na kata tersim trangsnam jong taulok jongka tena kaleng joka seng hadin bangilayo ban tokit bat ban keren bat ka ong ba hadu menta na kalyang jongki pulit kim 41 mansim ya ka statement na kane ka Norisa basalar mau tena kaleng joka seng ngi kerpat saka pulis department ba kidai ban sim khia kume kini kikis ginum kwa ba kanja ka basniu ya kane ka longying namar katkum ka jinge thu jong kane ka victim ka ong ba ka shooting ka susir hadu menta ba yo lese hadin bau ne ulok unlai simnai armanai unsale biang ya kum kini ki jatkam namar kadon ka jing bergam bersit ya ka bat ikikun ki jongka kadon nyungut kikun ki banangrit te ngi nanglang ka seng ngi sokhya ngi wan sekane jaka ban follow up sia kane ka kis te bat ngilayo ban ikran bat pulit bat nagalang joki pulit kilong bakin sim khia kane ka kam re nagalang ka seng pat ngim kwa ba kini ki jingja kinja barobor nyoi ba ngi solongo nagalang ka seng ba balai baki pulit kimla ban sim statement hadu ladap sitayo hadu bangi ki seng ru ngilayo jingtip handai nagalang ka police department kampala ban sim ya ka statement na kane ka victim tengi kerpat jor ya ka police department jong ka khapmara PIC ubat kerpat ya UIO ubadai u barli udai ban sim khia gane ka kes mardor lem kumta na kaleng ka seng ngin sabuddin ni gane ka kes ba nginom kwa syukum kane ka jingja ngiu i hakari kasi ka jongi ka ja na ka por sa ka por suwa ban ja ka kam la dai ban sim khia yo lese andala ja ka basniu lapoi sa ka bayap nginle syukum no tingi kwa hi ban kerpat sa ka police department so ba ban sim khia kum kine ki jat kes bangim kwa su bahkan pensong sir kamtam ya ki kenthai ki kelung kena namar ngiu i ba ka jingsneu ka ka state ka jongi kala nang kenrei na ka por dai na ka dau ba ngi ngidon ka jing sukhya na ka benta ki pardo parasnam ki ba syamat kum ka ka pot
de ne kadau ngiwan marmar sikene jaka ban follow up sikene ke kis ban ngida kerpat jor ba ya ke pulit ba kidai ban simkhia ya kum kine ki kis bat kidai ro ban ai ka safety na banta kene ka victim nomor kat kum ke ji thu ke jongka ka ong ba ka don happening ka jing ir ka ba kamnang ban thia kamnang ban dem tingkerpat sik pulis ba kidai ban ai ka safety ba kanom dai su banja ka bas new ya kene ka longying hadin ba une ulok ulai ru nagaleng ke pulit kidai ban buddin ba ya kayat kayang ke jongu kata ka dai jing kerpat na kaleng jongi ya arseng